Yautrai. Ko himen ko para bayin utrai Jesus Christ. Hagane ka session hagane ka jingi kai. Ngako ban puson rengka batpi syapang ka jingkar dor jeng ka jingarai jengi. Syapang ka jingkar dor jeng ka jingji jengi. Syapang ka jingkar dor jeng ka choices ka bangi pelok. Ni baro ni rai nagabenda bon ke baro. Ni jit bon ke baro ha ka jingim choi. Tenteng yoi ke jingji jogi Kelanglong kabas seiso. Don bon ki kon ki bajje bon ki eki bara. Ki barai ban le ki kam. Henry bon sin ka jingrai jogi kam seiso ka banyoi. Base ko kon ne nuksa. Tenden ngila ban yoi ya ki kina school. Kadba ki dang pule ha ki school kilong ki barriyo balai. Kilong ki batisni. Kilong ki ba smart trekam. Kilong ki ba kongo, kilong ki ba treshitam pa niyo pas ba yaki exam. And rebon sin ni ro yaki ru na marke jinglong ba bhajogi ki jan baba ki father ki sister kilong ki ba tisni kilong ki ba riu balai. Henry katba ki pass ya ka metric hawangi palet no yaki ban pule shaki college. Tenden yoi yaka jingkala ka jinglong jogi. Lesengi pa yaki shaki college baba dakaba kamilendi kin traishitam bakin pule ba bakin yo kiu yaki kerdan ki bakam he kimi ki pa ki don kane ka jingang nur henrangi yoi yaki kinna ki bastan haba ki leishak ki college ban pule ki kiar pinban ki hiat arsut pinban naga pule ka puthi naga jinglong baba jogi naga jingre balai jogi bar tendeng kapin kenditru ya ki kimi ki pa haba ki tip ki kon jogi ki ngop ha ka jingdi drag jingdi yard sha bar ki lam ngop ha ka jingya de ka basuniu bar ki pinjot ya la de lese ko himen ko para ya ka jingji jonki ban lei shakata ka college ne shakata ka jaka lese kalong ka babakala Lese kimpat yang mirjing mod badu belai shua ban pai ki shakata ka jaka. Namarba ngila bishar katkum ka jingsno utu jongi ki beri. Ngila pai kumno une ukina ulong basta ulayo yaka distinction ne ulayo yaka marka babyang bhaban le kalayo bangi pano yaki shaki college ki ba don kaburo. Henry, nagabinda jong utau kinna, nagabinda jong kataka kinna, kataka jaka kamya deshu. Yaro yautrai? Yaro yautrai. Balenga kranya kane bonsin, don ki pa ki badu jingkarmen. Don ro ki kina ki samla ki badu jingkarmen. But kiong nado kapor bangale pule hando ngam tipshu bale ngalong kumne. Lese kilang ngop hapadeng bon ki paralo ki basunio ki alam pinban yaki shaga jingsunio shaga jingcho kilingamen siya yenda langop hakum kita ki jingsunio enda kila kyarno nakap jingpule kisnosi kiong ngam don jingkermen shu ngam tipshu ngalekum don ki beriuru kiba lese kirai ban leish sham hakata ka jakane kano ka jaka kirai ban snai ki ying bate mai hando nadu kapor ba ki sham sa hando hakata ka jaka kisno badon bun ki jingtut lese kiong ki pang ki shitam ki kul lada le kano ka kam seiso tang ki jingso si suda balenga ngashati akundo ki bre ki bakum ki ka jingale kalong hato pila panjing mut shua nautra shua ban le kano ka kam ni don kam ban panjing mut na ubale kum nangin panjing mut na ubale da ka tin utrai panjing mut na ubale lemba ki ba halor ki ba duai na ga benda
Ngidon kam ban pancing mut ha ka jingim jogi. Tentang don ki periu ki ba persyang man lebon ki business. Haba ki we ki le ka business ki yo ka jingmut to ngaru ngan le no ka jo ka business. Lese ki shim ram. Nang da ki stand ban penyai ya ka business. Kenre ka business ka kam ya lam ya ki sha ka jing job. Pin ban ki kit ram ka we hadin ka we pa. Don bon ki kon kis ngausi namar ka business jogi kam say so. Don ki beriu, lese don ki kon samla. Kirai banyade badu tahu samla kata ka samla badu ulaong kalaong bakadai maka kaparalok katengah jonga. Kadai balong katengah jonga. Ude balong utengah jonga nanda kilarai. Bon sin niyoi yaki kon samla kisnosi. Niyoi yaki longo me longo pa hadin baki yalam dha but samla jogi nanda kilarai baneto yenda kiladap eto kam don jing sukshu don bogi kon samla jogi kirai ban yakalat no yenda kiladap shom shipor arpor kim ong ngam yadeshu badka ngam yadeshu badu kajingarai jogi kala bakala kajingji jogi kila bakala nanga kisnosi baroshi jingim jogi kisnosi kane kalong kawe ka jingjia kabang yoi bunsi haka jingim jogi beri bakin kali bale mo kalajia kumne haka jingim jogi om don jubab bun ge beri kim sham kim lap ya ka jubab penban kisnosi kido jengkal men Kuhiman ko para ngidon kamban wad nakakti nutray. Bale kum kene ka jingjia ka hap kajia ha ka jingim ka jogi. Bun sin nilaban yoi ha ka Bible. Ha ka kitab Ruth. Ladapis tamban pule na duli namban ningko pensalap. Uwe ubryo uba kerteng. Yeli melek. Ula don armut ki kon shinrang kaka kalog chongo kakirteng Naomi kilong ki brio bala shomsa ha Bethlehem ha Judah kindi kinsan kala don ka nemsiniu ha kataka shnong Bethlehem u Elimelech ula rai bakin late no Shakari Moabites. Ulayalam ya ki kon arngot ya ki arngot ki kon shinrang renggat bat katengah Naomi baru lalai sa Hakari jongi Moabites. Kan baula poi hando ki pahu pahai ya kabang gede. Ula comment. Kan bau dan saham to ya baro armut ki konsinran kila shomka bat kinong Moabites kila shomka lai barhadin shipor har poshwa bakin don kon armut ki kon kila ya uppa u Elimelech ro ulaya baro lai mut ki shinran nagata ki ying kila ya dangsa tang ka Naomi but armut ki kon parsa kajingarai bakala kala penpoy yau Elimelech hakari Moabites hadin shipor arpor ka Naomi kala yokubo ba ka Bethlehem kala stang ban saiso biang baro kinong rep ki yem pagu pahai kim don shu nemsiniyo namar ke nemsiniyo kila pet ya pet im na Bethlehem bakila leisa ha Moabites hagari Moabites handa kila duno ya kasukasai baro lai puti sinrang na kiyin kila ya kajingarai bakala jumupa jingarai jumupa banlei sha jingarai jumupa banlei sha jingai na kasnong lajong na kari lajong
kane kalong ka jingma jong bon ki jingarai jong ki beri bon sin ngi don kum kane ka jingarai kabayalam yangi shaka jingjol ngi don bon ki jingarai kum kane kaba pelong yangi ban snowsi penban ko himmen ko para kane kalong ka jingma kaba bon sin ni yoyi ha ka jingin amir ta ula Genesis Asia Egypt endala po Egypt kai ka jingla kalong ula don ka jingma bandu jingim ban uha bentok ya kinong Egypt banyada ya kasara buat ki jingarai jongi kapen men sao yani buat ki jingarai bakala jongi kapen jinchari ka jingim jongi buat ki jingji jongi kayalam penban yani shaka jing sosi nagadaga daw ko himen ko para hangni wa Abraham shimla panjing mul ubala kongo ya ubale haba ula rai ban leisha Egypt shimla panjing mul na ubale kane kalonga jingma kabangya kendu bulsi haka jingem ka jogi nang ter shushu nila banyoi ha ka Bible arngut ki beryo ki bakwa ban bud ya ka jingang nu joki ka jingarai joki uwe ulong ubalang uwe ulong Jonah travel leisha ka jaka ka ba ubale ukadau ya Jonah ukwa ban leisha ka shnom ka ba usno tanan Jonah comes na utanan ban bud ya ka jingsna jongu ban yaka sur jomo ubale ula omyawu kilesha Ninawe Jonah ula rai bangalan lesha Ninawe ngan lesha Tarsis hapadeng lendi ngitik kay kabalajia namar jomo baro kitaki ba maji ki badon haka lin kila shamjinge namar ba shimla snap ya ubale ula snap ya nade nangdang ilaban yo yubala haka kitab jingke arpu ar ter ngidon uta ubala kakatino balay ka ubalam ulong uburyo prophet ulong mo badapda ka borjo mo balay ulong mo badapda ka jnijo mo balay ulong mo badapda ka sakapang jo mo balay watlada ba patlang ju ulalong buryo jo mo balay ula yoyi pau ula laban yusno ye ka surjo mo balay ubalay ula kren haw naki porsho ki por ha ka jingim ka jo bad ulalong uburyo badon sa bad une pat ulale kumno ulakwa ban le khat ba mon ulakwa ban penbor yaw balay ban kongu yaw ulakwa ban penbor yaw ban yaw balay ban le khat ba usnaw tana don bon ki beryo ki ba penbor yaw balay ni ki bange bun singi penbor yaw balay balle yakabangis nautana yaro yaw try hallelujah bun sin ngi yai shaka jaka kaba ublay sin kwa bangin le ni pay shaka jaka ya kaba ublay sautan bangin pe bun sin ni snap si snap ya kaba ngimde ban snap ublay sautan bangin snap ya kito ke jingkaran ublay sautan bangin pe ya kum kita ke jingjia ublay sautan bangin tur sha kum kita ke jaka henry ni penbor ya ublay kai kaban sajia ke jingkut kalau ke jingsausi balenge pe shi pe kom kita ki jaka kabangim de pe
Baleng shisnap ya kum kita ke jingkran kaba ubla yung skutan na bangin skam. Baleng tur kum kita ke jaka kaba ubla yung skutan na bangin lay. Let's say da kadao jang ke jing tenju ke jing ban shoy. Ke jing ji jongi ke yalam yangi sha ke jing sosi. Ladang pe na ka kitab sirak kaba Katsan hadu kadhiyu. Kitab sirak katsan the katsan hadu kadhiyu. Kabatai hani shapangka jinkar dor jogga jingji. Ngan puli sirak katsan hadu kadhiyu. Lada pikwa pila ben sumar iya ke hukum. But ban le hok kasham ha kamon jumpi. Lada pikwa pila ban sumaria ki hukum. Lada pikwa kabamol lada piji lada pirai pila ban sumaria ka hukum. Bunsi kaya ka jingma jongi kaya ka jington not jongi ngimju sumar iya ki hukum. Ngimju ji ngi sumar hukum jongi shimai. Yaro yaw try. Nanda ka tinyo belakang, but ban le hok kasyong hakamon jong pihi. Kasyong hanga ban hapi, ban le ayu, ban le ya kamon jong no, kamon jong uble. Kasyong hangi, ban jid ya uble. Ngidon ke jing lain lui. Haba uble, ula tau yau adam bakai im. Uble ula pelong yeki ke balai lui. Ublay wala penkit halo jongi ya ka jingkit kli banle ya ka mon jongo ublay Henry haba kilarai banle ya ka mon la jong kay ka balajia ki ino kila duno yak per idan haba kila jid banle ya ka mon la jong kila du yak per idan bunsin nilong ikun kiba pendu yak per idan haka jingim kay periden kalong gajaka badon ubalai. Periden kalong gajaka badon jingkurku. Periden kalong gajaka badon jingkamen. Badon jingsuk. Badon jingahe. Gajaka badap daka jingahe. Henry bunsi nilai kumnopa. Bunsi ni kwa banle palat ya ka jingkomen kaba ublay u ay hangi. Bon ivad ya ka jingsno ba kaba kamen siyam ya ka jingsno ba kano ka beriden ka jingkomen jong ublay kamjut kut hat beriden Kajingi jumole kamjut kot hak periden. Henry ni bad yak periden hakaba omdon jingsuk shijuna. Kaparte kaba kalang periden kaba shet kalayani. Kaba tok yani. Kaba syukor kenek per kaba penshoyani. Don bon jai kijim penshoy kaba niyomad haka jingim kachai. Tina kata ko himen ko para kaktino pala ka iyan bateng banong ula buha kama jobi nakajuka kitab sirat kabakatsan kat Henry ka ongkom no ula buha kama jobi kading bat ka to kener la kakti kanona kine pikwa utrayu bale ubuha kama jangi ya kading badka piha ben kener la kakati kawamot pide ben jid na kane ka ne kading ban penseiso ya kajingim kachogi kakti no bala kaya dokten hakama jungo buriyo don kajingim bad kajingiya but enai hawo ya kata baula jid na kine Mano bade benji hakamanju nguburiyo ublayu labu ayu yaga jingim badka jingiya jingim badka jingiya nanda agak tino balayon bad unai hau yakata
ba ujit nakini. Manobanay, ublay unay. Ladapi jit jingia, ublay unay jingia. Ladapi jit yaka jingin, ublay unay jingin. Adam baka im, kila jit jingim ne jingia. Adam baka im ki jit ayu ke jingia. Ublay ulabu, hakamachong iwe pa iwero yakene artili. Ka baka de. Ka jingim baka jingia. Ginjid ayu nakini. Ladang injid jingiap ka bangol ya ka pop. Ka jingsna bahajong ka dog. Ya ka jingka menshipor arpo jong ka perte. Ya ka kaspa ke po. Kalaban penkemen yangi shipor arpo. Kaspa kamlaban penkemen yangi shijuna. Kajingsno bahajong ka perte kamlaban penkemen yangi shijuna. Ka-sex kamlaban penkemen yangi shijuna. Ladaka sex ka penkemen yangi buri shijuna. Bale ka don jingya pai ke jingchot chongilong long se. Ki armut ki samla kinde ba shinran kila ya e kila ji kila rai ban salam lese lemba ka sakramen nekram ka sakramen henre hadin shi porar por ki on nimya de chingmuchu shwa bakin shom habaki kimi ki pa ki on yaki pe ka jingji jombi kalom bakala ki on light no wini uburiu, light no kane kaburiu, ngamla mudur yano namar ngayi palat yabu. Hadin shisnem, hadin shi hindri banai, hadin arsnem kiyo wini uburiu long basuni utam. Kane kalong ka basuni utam, kane kalong ka bakalamakor, ibadka ngamla banim. Kabamud, kilas tang namar kayi kilas ngautan na iwe pa kiong klan maka ngamdon jingim shu ngamla perka pala yawu yaka kilas tamban im hadin shipor arpor kilarai banyak kalat kabamud kajingcir jongki kamshilla wanna ubalai ubaha kama jongi jingim baka jingia kano kaba ngijid na padengkini. Kaba mo na nakatagadaw nga lakon, ka jingsnaw ba, ka rompang dyan ka parte, kamlaban pinkaman yang ishichunom. Yaroyaw try. Hallelujah. Tinagadaw ko himen ko para ngihaban ng snowto, yaki barong ngikot siya, yakabang ngikot kalong kawa maulenay, kamde maulenay siya. Ladadon mano bawanong pe, uni ulang maulenay, utok yangi. Sngap shua ya ubale. Kili ubale. Hato uni ulang maulenay. What no kili ki beriu. Ha kitab power kabakat sau kada kakatino balai ka on ha kitab power kat sau kadar ka on don karukam im kaba ikum kabade hau beriu don karukam im kaba ikum kabade hau beriu piuse habakut poisya bayak Piuse habakut poisya bayap. Kaya jemut yakabang iyon badesisya kane kalindi kabang adeben yaid. But pion ngasmutu shay kada ngasmut kana badesisya Henry taktino balay on yakabang ilaong badesisya kayalam pinban yagi siya kaye siya kachingya. Piuse habakut
poisha baya pangne kalabalong jingjot ka jingsosi ya ka pop na dong shato timano bade ban ong yangi bade shisha mano bade ban kadau yangi ya ka jing shisha ujisu la ong ha ka gospel jongo ya anis ka bakat sao henryo ngalong ka lindi ngalong ka jing shisha ban ngalong ka jingin ngalong ka lindi ngalong ka jing shisha ban ngalong ka jingim ujisu ula ong but ladang im treban ya dia ka lindi ka bakadau jisu kai ka ban sajia ngin sa boy shaka jing sonsi ngi ki briu ngin laban nam badesha ngam laban pintre kam ya ka jing start perte badwang ya ka bangalarai kalong badesha la shai ngalab bakala ban rai kumne henry habang ngau yakendo jinge hakama jaga ladanga shong ban duai bat pusan bat kili panjing mud yamir jing mud bad ublai wong kaya ka bade kabamul haka jingim jangi ni don kam ban perlu dia ka por haka jing duai ni don kam ban perlu dia ka por haka ba puson dia ka katino trai ni don kam ban perlu dia ka por bandon ban yasilok bat ka bala handang in satip kaya ka bade yaro yaw try hallelujah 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 tinaga daga daw ko himmen ko para hanne habang alaon arngot ki buryo jona bad balam kila long ki buryo bam treben ya dia kalendi ka ba utrayu bleu kadau haki uway ulalay siya ka jaka ba ublay umshim ko abanlay uway pat umshim lalay siya ka jaka ba ublay ulakadaw yaw uway umshim ulalay siya ka jaka ba ublay umshim ko abanlay uway pat umshim lalay siya ka jaka ka ba ublay ulakadaw. One did not go where God pointed and another did not. They wanted to go where God did not point. Kane kalonga jimma jonga jingim. Bonsin niyan kumne. Bala bale kaya ka ba pelong yawo banum banle shaka jaka ka ba ublay wong watnum le kaspa. Ya ka jingit na dia kikuma. Ka jimbrai ki kuma uyanis bapoy ukadaw hangi ukrang hangi sapangane ka jimma ha ka shiti baningo jongo ka ba ar ka khendriyo ya ka jimbrai ka kuma jimbrai ka do ka yalam yangi shaka jingcho buan ki briyo ki ngop ha ka jingcho namar ka jimbrai ka do jimbrai ki kuma hangne balam kay ka bajia haba ubbalak ulas nuto ki pahid Israel ki danyay lemba ka region ki jong ke Moabite kila tiing namadon kumba arpo lagnut ki pahid Israel kilangi ki danyay lemba ka region balak ulati ulaon kini kilong ki pahid uni ulong upahid jong ubalay ublay jong ki ulong ubaklain bor ublay jong upuni upay du yale yakatmana ga benda jongi hakama jongi baro ki ri ki la rem badu bala ulati ulong ngimdon bor satya banyale baki ki bastad jongu ki mandri jongu kila ay buit yawo tangkawe kalendi kabangila ban job yakine une upay tim yaki lada laban tim yakine ki pay kinsa dubo bad ban tim yakine ki pay kila lap bau balam ublay jung ublay kat kaba ukran kan urlong ulaban le te ubala ula pakot yawu balam ban wan shakari ban tim yawu pay
Israel. Kenapa kinduk dubor? Baru balang, uberi bahak, uberi baburom ya ubelai, ula paisha ubelai, baru lakili ko belai, ngalayo kum kaneka kubor, ubala usiem ula pai ke beri ban shaw ya nga, bangan ko belai tim ya upai di Israel ubelai o pimde banlai. Pimde banlai, pimde ban tim ya upai Israel. Kalau biang ubelai ula keran syai, Henry ubala ula papi yang ikiberi banon, ko balam bale mem trebanwan, ngan sasiu no yapi, ngan ai no yapi ya ke kusana, ngan siu yapi da ke siar bat kerupa, bat kaspa babun, Shuwan kindiya, shutim shikindin arkindin, ngan pelong yapi berispa. Kaya kabajia hawu balam uburiyo jong ubulay ula id pala kaspa ula perkar kaspa kaba ula tiang ula kenmau ia kasiar batarupa kaba ubala ula kular te ula perkasi perkar nanda ula rai ngan kelebihan saja si lese ubulay shimla karanba lese ngalayos ngo bakala na ubulay lese ubulay ula ong nga banlay lese ngalayos ngo banumlay tangan kelebihan munsin kajiaha kajinim jongiru ni persyamban bende ubulay te ula kelebihan ya ubulay ko bulay mela on shisha bangamde banlay balay ula kele namarulay yoi ya kaspa ula yoi ya kaksiar ka rupa bala kula dawu sim balak badu ubulay wong kilay nama kaneka jubab baar jong ubulay kamde shisha ke jimbit ya ubanlay hamba ula pinbor ya ubulay ba ukwa banlay kaya kabajia halim dingit ubulay ubalay jubab ya ukilay ula pakaju kapor ya uangel nong yap nong penyap hakamajagu hakalindi kaba udang syong halurukada udang lejing le uangel utray ula wan ban kang ya kalindi jongo balam Henry balam ubri jongo bele balang ubri jongo bele ubadon ka bor ban yatulapa ubadon ka bor ban yasno ya ubele ubadon ka bor ban yoy ya ubele minda ulalong umatla shimla yo yau angel nong peniap ukang ya kalenti jo manobala yo ukada ula yo ubalam ula kelalong matla ya ke jingit pala jongi ya kaspa ya ke jingtam sneng jongo balai ke jingji bakala jongi bunsin kapin matla yangi ya royal try haleluya ni kelalong ki ba matla ya ke kelebat ni kelat ya balai ngin kerlalong ke matla ya ke kerlet mat ni tamsnen ya ubalay ngin kerlalong ke matla habang istang bay id pala ya kaspa jong parte bad urkada ubalay unpli ya ke kemat jong ki kada ubalay ukang ya ke kemat jong ki peri pe omde uburiu jong ubalay tenten ko himen ko para ki kada ki kran hani Don bun ki kada saudong jongi ki keren hangi wat num le shato wat num le kumne lese kada ula ballong katanga jompi ki kon jompi minda ukada lese kalaballong manga ukada uyang hakama jompi nga keren ya ketin utrai lada pishim kia ya ketin kum kasur kada pensalait Ya royal try. Piki kinna, piki kon samla, piki longgo pa, wadia ukada. Ubala playa ki kamajong ki kada hakamajong iminda. Namarba, ngi ki brio jong ubala. Ngi kamatla nama ka jingit palat ya kaspa jingit palat ya ka jings na ba jong ga partai
Utrai pen kendet yang ba dia pi bara balong ke bala play ke kemat balong ke ba play ke skor ba yesno ya ublai minda bale ngamong kumne kumu balam bun ki kun Kristen ki kun Katolik kisngap ya balak kine kisni dan bun ki beri ki wanduai ki ba pangjur apa ki pangjur ki persyang lada de ki kino ki kinhun balang ki persyang shua syaki temen basan syaki pastor jangki syaki father syaki rinian Henry lada kalam sei so ke jingduai nanda ki beriu ki stamban snembon ki balaki ang ki le shau tau beriu ki le sha kata jaka ki le shau tau nong kenya ki le shau tau nong kan unsa lao ya ka jinge jompi lao na ke jingte jingkum ki kloi ban nge namangi kelalong ki matla haba pi le sha kum ki ne ki beriu kinong kumno oh pipangjur de na marba don giba ai BFP don giba ai uksud yapi minda ngahaban lao yapi na kane ka jingte jingkum ka jingles niu jingibri ban pinkele kadno ka jinglot unon katsan hajar arpo san hajar ban pi ki badu pi pimdan pisa shisha pi shimram banli ayu banlaw na uksoy banlaw na kajingte jingkum kaba pingop pingay diano ya utaw beriu ubale business bati nanda pilay chile kadbapan mahu kadbapan maka pilay siyuno yaki ngalaya kendubon ki beriu ki bapelut hadu sanbo haja hindri po haja naga benda ban lauk sui kadu kadwai kinampang jur banyang menshiwa kajingim jangkiru kalakam kam jinjar ki keladuk namar kila shimram ban siyo ban lau baga jimpang ru kabajur ya ki baye batoy namar bale ya ka kelip ma pim shaskor ya ubale pim snap ya ubale ya ka kelip ma pim jid ya ubale ula yeno ya pi nadu kata kapor ubamenum shimti pura ya pi buon ki beri hakane ka jukka ba menda ki ngebe dan buon ki beri keleng kile kum ke ka business sumar bha na kum ki beri buon ki beri kinsa pasial happy de na marba pi don soy de na marba don I be happy pi don kam lao but kim penduna ya ka dor na do san hajar sa jorong kin sabut dor ublay don kam dor ublay don kam pisa uksuy don kam pisa ko himmen ko para piki Kristen Katolik snautu ya kane ublay shimpan pisa na pi ban pelai lu dia pi ublay wala siu ya ka pisa ban pelai lu dia pi daga snam jamu ujifu la siu lupa ya ka dor naga minda jonga ba jompi te mano ba pandor na pi uksuy unsa pandor na pi kusiar ba na baro jay ti beriu kiba aptap ban pengop ya pi hakun kine ki pop ji dia utrai kindai dia ubamen haga jingim ka jampi ya utrai haleluya banitip kene kalongga kakana kabajrong Henry nakoban maham nama bon ki kon Kristen Katolik ki deng rosary ki deng dimbana ki le dak dimbana ki le mas pakui ki le plapo ki shimmenda jingdu ai rosary ki ju ki beriu
kilek dak badang rosary hakamat nong kinia ngala don bun kitiar bangala kini na kibriu kiba partai ki ha ka singai dak batte ya ka kinjan na ha singai ha terpeng ha ka kiti kilek pediang Yesu ha singai pat uksui ha ka ti pat Yesu kumno kalabalo kum gine ke bringi kot arsa kidang rosary haju kapor kidang yaka jadu mantra ha ka singai jogi hagine ki por ngala pala uwe kina ula siu hadu sanbu hajar tinga ula lain sau jaka shajingai bun ki beriu ki perlu daki hajar naga benda mane uksui mane ujisu kindon por bun ki beriu hakane ka juk ki klaim ban mane uksui ki klaim ban snap yaki yak uksui ba pasiau yaki balak bantim yau ba men ko himmen ko para lada pidon uksui hapo jambi pimla banla uksui dakabor jong uksui buji suam uksui do bayale persha yaka hima jongo unja minda buon gikon hagene ga jukaba minda tursha ki nammane uksui banla uksui kamla banlong uksui do num kongo uksui do ting tang yau jiso lada pis navuto baki kon jambi yaki bayi batain jambi kidan habba ka sin bosen shar jom uksui kilai shab jisu hakane ka parte beneng mat ka parte tangu we ubriu uble bad ubriu ulala uksui bade jisu tangu jisu dan ka por ban la uksui lada pim shanya jisu omdon mano bala ban la uksui don bon ke beri ke laban ai uksui dia pi lada pe leisha kum ke ne beriu pin sa yo shushu uksui nama kim don jisu baki kikini ya ka pisana jompi pin nanda kin ben shed halo jompi sa we paduk suit ki padi ya pi ya ka balak duai maki kinai ya pi ya ka kau bala duai maki bala persad maki persaduk suit pi shim ya ukau bala persaduk suit Peshim ya ka ba persa duksoi pinte ya ka na ba persa duksoi piwan haki inga sam jompi dakane ka ba hato pinyo jinko jinkia yem lano ru em kane kade ka jimma jon kane ka juk uksoi uhikai ban penke ya ka hukum baningkom uksoi do persad yangi ban penke yak hukum bahindriu lemba kane ke jimpenke ngin sapoi pura shakakti chomu pirai ma pi ko himmen ko para pikwa ban kongo ya uksoi ne pikwa ban kongo ya jisu ha ka jingim ka jambi ya ro ya utrai haleluya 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 oh himmen ko para ni don uble banyada yangi ha ka kitab bahar jang makabi ka hikai yangi makabi kitab ar makabi prakat hikai kine ki shanya ha kityatma ba ha ki kam dukhi ulam ngite ngishanya Halaman pompinia yakitu kibawan persya yangi wad yaka parte baroka way kibashanya yaka tiartma kibashanya yakinam kinia kinamkan kinum seiso lanoru Henry tang kibashanya ha uble laiwe kinso seiso ha kajingim kajanki yaro yautrai
Hallelujah. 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 Ko himmen ko para ngidon kamban pendimaya ka jingim. Ladangi budya ka surja ka parte. Ladangi jidya ka parte kumbalam. Kikada kinstamban karan hangi. Kikada kinstamban yoya ublay un penran noya ki bastard. Badun kindiyu ket ya ki baria. Kane kalonga jukkawa menda. Ladangim kusiya. Utray un sa berat noya pi nakamachum. Rai mapi ban im nagabenda ukris. Rai mapi ban kongo ya kasur jomo balay. Kenamba ngindup longgi baseso. Kenamba ngindup manba haga jingin rengka badu balay. Rengka badu Jesu.